India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kawai ka Brunei New Zealand kala syak kemno hakasngi ublay hadin balalap ya kawai ka kenlong arsnam nakpo kesenduk janjang ka katba kadang syong hakawai ka bos pajba. Detective Inspector usai Simon Harrison ula ong baya kate ka kelong kemi la pengat haki kendon aj halor ka jingle dosman ber ka jing penshitom ben ya ki kenlong kena. La ong bagi pulit la yo ya ka fun na kawai ka jaka paniang bos sakai waka ka bajngai kumba chispa kilometer na ka pangshati jong kanong ba auslan. Hadin ba unongnya jong kate ka bos ula sngeu peri ka pla ka batelun hakapor balabu ban sangye. Haba unongnya kali ula pli ya kasenduk jan la syempen ban badonda ka kena kantai ka badang arsnam ka kerta la ong u Harrison. La yatu bakate ka kena kantai kala syed baha wala kata om syam la yo idak bakandon kanu ka jing penshitom hakamet jongka. U Harrison ula ong bakate ka samla ka don ha hospital hapok ka jing pet binyak ka babinyak baha. Habaya day batkani ki pulit kila kemno ya kate kalong kemi ka baladon ar pnyos nem ka karta bat buddin bat penia ka jing tokit ka babinya. U Harrison ula ong ba unungnya jong kate ka bos udai banyo ka jing ya ro ka bakrau na ba ulala bante lakam ya kate ka jing ja ka bala ban wanra ka kubor ka basneu bat ka basneu si. Kamtam ya kate ka kena arsnam ka bom patip ya ka ru.